Ban im shakri ïa u, ïa ka kamram ba la pynshet ban pyndep ïa jingthmu. Hangne hangtai ba phi la trei jingeh kynmih kynrei, da ka mynsiem rangbah to ïeng jingbha ba phin ïai tei. Ka nam burom U Blei kan long jingbha to kup to phong. Ka nam burom U Blei kan long jingbha to kup to phong. To long ba ïai neh haduh ba kut. Ha ka jingïaid lynti pynkhreh ha ki ba bun ki snem, ïa ka jingkhot babha U Trai mynta te phi la shem. Hapdeng jong u paidbah paidlang, jingsmai phi la pynlong naduh kane ka khyllipmat ka phan siat ksiar to phong. Naduh kane ka khyllipmat phan siat ksiar ai to phong. Da ka mynsiem rangbah to tur la ding ne la ka snam. Teng teng phi dei ban ïa rkhie wat la phi dei ban ïam. Ka kamram kaba kia phi bad U Blei pat phin ai nam. Ka kamram kaba kia phi bad U Blei ba phin ai nam. Ka jingkhublei kyrpang ïa phi ki phadar baroh arngut. Phin mad bun ki jingeh, hynrei to long ba ïashah, to long ba ïangeh. Khublei shibun ïa phi phadar, ïa phi baroh arngut. To long nuksa ïa ki samla dien jat jong phi ngan bud. Lyngkha, lyngkha ba ïar U Trai ban trei bad ban shakri ïa ka. Haduh kine ki sngi mynta nongtrei ki dang duna. Haduh kine ki sngi mynta nongtrei ki dang duna. Ha phi ki samla ka Balang Katholik baroh khoit nga ong. To sngew lada phi don ki skur. To peit lada phi don ki khmat, ka jingkhot U Blei ka don ha khmat jong phi. Bud ïa ka dien jat jong phi. Hei ho samla kynthei, shynrang ka por ïa phi la biang. Ba phin jied ïa ka kam ba suk ne ka kam ba eh rang. Nuksa ha khmat jong phi la ai ka shong ka mon ban rai. La phi kwah ban shakri ïa u ksuid ne shakri ïa U Trai? Phi shakri ïa u ksuid? Say no. Shakri ïa U Trai? Hooid. Hashwa ba ngin sa ïaleit noh, khublei ïa phi baroh. Ïoh ïai tyngkai ha ka mynsiem jingsneng ba ngi la ïoh. Khamtam ïa phi phadar baroh, U Blei u ïeit kyrpang. Haduh kane ka khyllipmat ïa phi la pynkyntang. Hapoh ka parish jong ngi kwah ban ai khublei kyrpang eh ïa phi. Na ka parish Nativity ka ong kumne ïa phi. La phi poi ha mihngi sepngi to da kynmaw ïa ngi. Ngi long ki briew ba dang sahdien, ngi long ki riew mlien. Ha la ki jingshem. Ngi long ki briew ba dang sahdien, ngi long ki riew mlien. Baroh lang. Ho.